Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pat ba nong shong shnong jong ka than langpi ka baderu ka sektor ka bahadu menta omshim lapat pendap ya jing penbet yo port usam hapadeng ki laitli ki sektor ki badan hapo ka west khasa hills ki dong don ni ki jing kerman buka sorkar kan le ek badan kam bat kan pen urlong ya ke ei ka ba kalakran halor kan ka phang habe kran bat uwe ni ki rang ba jong ka than ubala longru MLA ha ki snam balala uba KP pangyang ulong ba on kaladon ka jing penbet kumtoi ki artali ki sektor watla kadon gajing duna hangni hangtai henry minta ke e baka sorkar kala bu por hapo ka west khas hills district kadai ka langpi sektor ula ongru bah usnam araja arpuar umintri rang ba ka jila asam bat meghalaya kilawan halangpi bat kila airu ya ka jingkular lani ka jingkermen hak ba kila ong babro artali ki jila kila don ka jingakut bat ya rai ban pun kutno e ka ni ka jingjai ka jiapot ha ka ni ka sektor Henry hadian kani ke wano ke election hausnam arja arpulai bat kumjuru mentapat kalade ke snam khamtam hausnam arhajar arpusau arpusan lakmilanti baka sorkar kan beteng yakani ke jingpen wetpo nak benta ki sektor ki badangsa kum haribhoi jantia bat ke langpi sektor hapo ke west khasi hills kan nak tajung ke west khasi hills umba ka parti ke juyeng barbor nak benta bandawa bari dawa yang jepun pejo ko to hoy ngidon hang ni ki sektor kum ka hahim sektor ka upar gijang sektor mo nilayo ban pundai kum to wala kala bandon ki jinguna hang tai timrei menta ka e ba ka sarkar ka labu ka west kasil jungi ka dei ya ka we ka sektor ka tani ka langpi sektor ka ba markhap na gani ka shungting hor ka bangadon baro ka to ka jaka ka ha ka sektor coba langpi de hakasem arhajar arpuar kumtu chief minister jong Assam bat jong Meghalaya kenawan halangpi bat kila airu ya kataka ngelaban ong kalong kum ka jing ajing kermen hakabaki ong ba baru artli ki jelang ila don ka jing yakut bat ka jing ya rai ban ong ban penkut no ya kani ka jing ya ka japu ko langpi sektor ten rehdin ka to kawan no kani election hakasnem arjar pulai jungi de kumjuru mantapat kaladai ka snem ka ba khamtam hagani ka snem arjar pusawat arpusan nila kmilanti ba ka sarkar kan pedeng mador ya kani ka jingpen betput ke balong reuteli ki sektor ke basa ke badai haribhoi district ke badai janti hills district bat kani ka langpi sektor hapo west kasil district de ka jing ai daw jongki hakini ki benai kula dep jong liu arpusan sebla ligno ki ong baka dei na ka daw baka Assam kamdon ka lat ya ka ban kin ya siprang ka jing tu na makali don no ka election joki hang pai po ka jira Assam hoj minta ti don po ka election ka baki ben kre na ka banta ka ni ka ba kin sa penlong hom liu benai mel ng bakla po Assam te ya kata ka dei ka daw ka ba la ring ekren ya ka surkala jongru chief minister jungiru om ka Assam ka pangpor apakah don apreng election jadi ngini election ngin sedang biang ya kencing penbaik te ngi hapo ka langpi sektor hi ila ya sya bat ngili up te ngangej ba kani ka baki ong mata badon election ngej ba kala menlong kumok ki ong ten rei ipai ba hi jong ni ka thang kinam song thai dalale ro bat kitang suwan kani ka ayom ka baka election kan kut po Assam te kipai ba jong kani ka thain langpi hi pro ko wei kin yeng rangba sa ki sinpar ban pen ken mau ya ka e ka baki chief minister jungi ka lawan ken halangpi baru arlian ki bosulkar baki dei ban pendep ya kani ka jing pembek yo purusa lem gumta kan di kala ban phai biang sa ka tu ko ba menur ko ba sukutang ha ka jing ya kren ke sukutang ha ka jing ya kular ke sukutang ha ka jing ya ai jing kermen bat om dai tangi ka langpi sektor bukum ka parti hi abang idon kata ka sarkar ni trelang bat ka sarkar ka long bada ka jing thu ba ngritli hoj klasim ya ka kaman bane ban penbek bat kila persang ru ya kata tikini kin riutli kire pendep bat kerpang ya kani ka bang idon mentah langpi lelai ka bahasa astang iwei na ki lai tli ki cakapan baik adat lai mentah sa sang langpi po west ka hills nakalian jungi paiba nakalian jungi kino kelam ngilakut jumut
batang sudep kini election yang kasam te la raja ba sarkar kamsim hia ini kampting ini kamya saprang ya kini kecing tu kecongki te kani ka ba sulong menta sipor ba ipai ba ki light na kecing huri hura ki light na kecing yakhi ki light na kecing ja ki ba kendum ram ka tang na ka daw ba kadon kecing kremen ba ka sarkar kan le ya ka badan kam bat ka ban urlong ya kata ka ba kren tila raja ba kam urlong ngati kenaban ong ba kalang pi kami biang kecing kulmar kami biang kecing yakhi kami biang ke kendum ram bat kalong kum juri ki we ki sektor ki ba nganget ki ki sektor kam tam ba ki tu ki pai ba jung ki don ha ki jaka ki don ka ju ki jengmut ba ni haban pen ki ni haban pen ken mau ni haban dawa saka sokar ba ka dei ban pendap ya ka e ke bentak basa jung ni ken riteli ki sektor ki badang dei ben baik na breng put sam ni ko me kenya brasam